Joint Action Committee JAC ki khon ki hajar ka hima soyong kala pentep bakan lum da kichingelang pajba bandawa na Khas Hills Autonomous District Council KHADC ban penbej Khas Hills Autonomous District nomination and election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sardashnong and Administration of Soyong Lingdoship Act Arjar Fly. Yagani ka act la munjur da yeng da bar thawain ka council hak arf artrek no pra Arjar Fly. But yo chumuchur no ulad hak khat artrek nailur Arjar Saw bala penmi hak Meghalaya kaset hak arfan rutrik nailur Arjar Saw. Ka JAC lengbau ba Burning Star Shabong chairman kala kenno bagani ka act la shumuncur klemde emerging mut berki bor peniaj ka Soyong Lingdoship bala chuthok da council nakapor shakapor. Ula benra baka JAC kan lomi kecinggelang hak khat pratrek kula lengkor Arjar San hak Soyong bani kran halagani ka act bandawa penbej thamai nak council. Bila sim yang rai kata kalong ba halor ka jing thau thurmur bar ka jing thau bean beriti ia kan ka jong hima Soyong klam don ka jing ya konsol klam don ka jing khodor bar po hima Soyong la thau sop sop ia kan ka jong hima Soyong bat ia kan ka jong hima Soyong la pas po susul ada pas po susul bala pha sa governor na kaliang jongi kum ka Joint Action Committee kun ka hajar kun ka hajar hima Soyong gilabu ka jing tho po susul baka jing pas ia kan ga bil jong hima Soyong kalong kebabean ka bom siam laya ka kum ka kendon bade ban pas namar ba klam don ka jing lum dor bar po hima Soyong bat kum ki khun ki hajar jong hima Soyong ngim da jing tep ye la chupa sop sop la ne thau sop sop da manore te halong kata ka benta ka jing le sop sop ban thau kan ka bil jong hima Soyong bat manta ka long ka da ka jing asan jong governor nilap ba sibun ki ba long ki bela thep ka ka ki balong ki kendon ki balong bean bar ki balong beriti halor kane ni iba kadon ke jing khwan ranap da manore ban thau ne ka an bangi pet bang pulai ki kendon ni an ni iba ka jing thau ne ka an ka long na manta ka jing mentoi simet jong nore ka bomlong ka kum kriti kristur ka kum ka custom kum kerja trai di term lu ko hima Soyong tena kata kadau kane ka dorba kane ka meeting ka manta ka sim yang rai ban pelong dak public hearing hakakat praterik mentau Januari hapo stan Soyong ban pesngo pa syakin khun ke hajar jong hima Soyong halor kane ka an halor kane ka jong hima Soyong nakaliang ka diskusi kala thok ru yangi da ka jingong ba ka bil kadang don hapo hima Soyong ka jing tho ba kinyo ban penbej hande nakaliang aje si ngila da ka jing tho ba khnang ba nakaliang ST kunti jong ka district council kanyo ban penbej ha chuan pha cho governor hande ka ba susi ban kalong ba nakaliang sosial kale don bor ban pha lang pha so governor klem ka jing tip jong kingi ka JC ki ba jing tho ba klem ka jing tip jong kun ka jani mas Soyong ban hadu bak long ka te kumta leng ba ka te ka dor bar ka ba khat platarik ni sa sim par yak rai ka ba nakaliang ka JC dan ka ka ba nakaliang ki khur ki hajar kin ya chmat ha bai dei bat ka ne ka jong ka hima Soyong ladangi pet yak rekom penkre yak bil bat kerkom pas po usul bat kerkom asen jong governor gi isai ketar ba ka jingle ya kande ka sulong le kerki le kande bat ka jingle ru galong ba lajan ka election ban pau pech bangi la thaw ya bil ngila thaw ya ka ngila ora ya ka ande klem da perkhat pat la ka kata ka ka bagi thaw kalong ni ang bakum kerti kristo kata kalong ba kala pau sai ketar tang nawanta lajan ka election ora ya ka bil bala pelong ya ka ya ka bil tu mas Soyong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha kajing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.